Khamniar ban yo I ki breu le se ki banut ban kem im ya ki Bseiñ Pynkyllaiñ ha ka kti bat ya Lehkai ko bang ye tip hi Bseiñ ude we ni ki jing thau pa kham I trim bat I sirkai ba watang ka dur khmat ka jong uru udan ru ya ka bi ka bakhlañ bor la da upu ya ki breu la ne ya ki marat bat khala la da omla ban yo kloi ya ki lat jing sumar ubreu la ne ki marat kin ya bet la da la syapu ha ki Bseiñ bat ubreu ru umju plai im la da lap ya ki Bseiñ utangan haduk bandala wet ka kli batu Bseiñ ru upu bait lada uya kendu ya ubreu Henry ke bapla kene ka video ngila banyu I yo ne Rangbah ubala kem im yo ne Bseiñ batu Pynkyllaiñ hakikti jong u klam jing shifting aa ru em la ong ba kene ka dei ka blaja ha ka thai Nongkhnum West Khasi Hill District kat bau ne Rangbah areng kat pi polo jong kidang ya khwai dok kha ha ka de ka wa kila yo I yo ne Bseiñ bat ne Rangbah ula kem bat Lehkai klam jing shifting aa ru em Henry umsyam la penyap setia yo ne Bseiñ hadin la plai sukno yo ne Bseiñ syakan ne kawa ha Nongkhnum Chira.